Kakasi Students Union KSU hak arpuai trik nailar kalapan kala ya kajing temu penlong jinga ki da kabarai ban ai da kador khas shabaro kilai penriungut ki MLA karilum khasi jaintia shua kador barsen rai jong ka ying dor bar an kaban sedang hak arpu sal trik nailar kata hak ajaka banyat patba bat syongkalan mengor hak kendailan lingba ukurwa balaplat hak arpuai trik nailar Assistant General Secretary ke KSU Usamla Penshairani upentip bakila IT yakdor khas jabarot kilai penriungut ki MLA karilum khasi jaindia kumshi benta ban penbore ki nomik man banra ikisan teliki mat jingtawa baka union kelabu hakmat ke sarkar jela ula ong bakin persang ru ban IT yakdor khas jaki arpu sangut ki MLA narilum garo Yaki MLA lajit de kipat ba pat kade ka kamram chongki ban keren halor ki mat ki bakta ikilat yo kam yo jam bat ki jing e jong ka imlang saklang baro ka wei kumta ka seng ka e ha ka jing stan jong ki nong mik man ban rai ka kamram ka baki de ban pendap ong usam la penshai da ka ba pen scam yo nong rim jongka ka KSU kala ong baka seng kan shong klik ti bat kan beteng ban ya khun nak bentai ki jing dawa jongka hadu baka sarkar jalakan pentre kampura ki jing ang no jongki kumshi benta jong ki sen jam ki babun ka senggal rai ban pelong ya jinga ki shong kalan mungor ha ka arpu sautrik ha khamat udormot uwa kyang nang ba hajan civil hospital shlok na do ka por khat wei bichemin stamp kat ba ha ka arpu santrik nailar on pelong ka jing shong kalan mungor ha ki nyotli ki district karilum khasi bat jaintia kaseng ka penshai ru bahkan penlong ye kino kino program jinga ki ha ka arpu artrik nailar knang ban kiar na kino jing penthut e kartong ki bawan ban shimbanta ha ka exam LDA ka bala penyai MPSC ki jing dawa bahakmat jong ka KSU ki kentho ban penduk pendam no ya ka public hearing jong ka Shri Cement ka bala long ha ka lai puai trik nai tung ban penshitam ya Deputy Commissioner but Superintendent of Police East Giant Hills kumjo iki officer ka Meghalaya State Pollution Control Board halor ka jingken not don benta ka jongki ha ka te ka public hearing ka senga dawaru ban pentre kampura ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act arajar kan rio hadu ban da pentre kam ya ka inline permit penyeng ya ki facilitation center habaro ki kapratrik entry point harilum khasi bat jaintia ringkat ka jing penshisha de dor barshnong pentre kam ya ka Migrant Workmen Act arajar arpo bala penkela thama ya ka thungkam thungjam hanigrims kan thop ka ratio ba prapola arpo ya ki nas kan theishin rang but I bha ik trashnong but weng no ik interview ha ka thungkam ikikam grade B C but D nalor bandan ka SOP habaro ki recruitment board